Ka jingwan kensan Khubor ka Mariang kalapoi hadu uput bagi ladan hadu palat 13HAJAR Tylli ki Iing ki sem ki balasya penjulor haki nyaus pa sapusan Tylli ki Shnong hajan baru ki distrik Khuborjylla. Laong ka kerwo balapha dau Executive Director ka State Disaster Management Authority menta ka singi khat pra tarik leber hajar arpun riu. Hakani ka jing pentip laya thu ba ki distrik Bashakta ki kentup nadu ka East Khasi Hills, West Khasi Hills, Ribhoi, South West Khasi Hills, East and West, West Jainta Hills, East Jainta Hills. Kani ka bor Mariang kala kata lang ru wad ekirilum garu barok ka way kentup nadu ka West Garo Hills, East Garo Hills, South Garo Hills, South West Garo Hills but North Garo Hills. Ka kerwo ka yathu ba kiladan hadu lai Tylli ki blok ki Bashakta hakani ka bor Mariang ka bala penlong ki sau po pra hajar sau spa khandai po ngut ki nong Shnong ban long ki lanot. Ka kerwo kala ong ru ba hakani ka jingja kiladan ki jingdu no ka way ka men sim breu bat i way pat iba men sau na lor ki jingju lor ki jing tei bat ki jing thong jing tap.